Kitrai Khendo juga Government LP School Kabadan Hamau Langut East Khasi Hills District habakran shikilat pathai khubor mentakasngi ke Tarik Uyayong Arhajar Arpoar kilapen pau bakindang beteng biang ya kajing khang tala ya kate ka shlem jing hikai jing stan kadau ka bala penong ya kite kitrai dang beteng biang ya kajing khang tala ya kate ka shlem jing hikai jing stan kadai hadien bakajing ya kren bat ka DI jang katanat puli ka East Khasi Hills kam shemalong satya ka basaiso Kumban syupen ken mau ya ketiga shlem la sedang ban khang tala daki trai khendo nadu ka arpo saw tarik ulaber hajar arpo ar. Mentang alami na ka office jong EDI na po shlong habede ka jingkhang ya ka school mo lungun nilai kren mene nilai sa boy si ka jingkren ka ba ngim patla ban penbet na kadaw ba kalong ba na kalian ka office ka ong ban pha shwai ki mat jingkren ki bangi kren mana ban pha shwa ki bahlor ki he jong ka department te na kalian jungi ni ngin pala un plim tai school na gadaw ba ngin hap up ya kata ka jubab bangin yo na po ka department hot ila sa ila bu ya ka option mana hani likely ki option kalong ba ban thong no shwa ha kinu ki department ya ki try ki jaka na ketika school lane ban thong no ya ha contract basis ne hai inu banta khnang bangin la ban ban plino at school hoi ngila don ka jing ya khat sani bhana leng ying ban plino at school ri hadu menta ngimla ban plino na kaleng ka office jong I DI mane imishimla ai ka assurance ba onle ban thong hai inu banta ri hadu menta ilong snap jar te ngi ngin jai up ya kata ka report hadin bangi leyo ka report ngin saya perkhat sani biang bat ka office te kumbang elekren mana ka jingkren kalong ka ba sumutran ka ya bet henry kalong ba tangba kalong ba ngimyo insurance ba kin tap hakin no department te na ta ka ba ngi in hap up shwa sipur henry la da ki kloi ban ai ka insurance ha kanono por ngi la ban plino at school hoi ka wei ka kamat ngi labu ka long ka ba la da khimla ya ban thung ngi hai ya kam na ki te try jaka ngi na kaleng ka yingi ka pat ba to rano school sekiwe jakar ngimdon ban ongi te ngi ka pat na kaleng ka ki bahlor jong EDI ba kin le kham kloi ya ka ne ban ba kin ai ka osran ka insurance ngi ba khnang ba ngin la ban prino khnang ba kina school kinam do ya kalat county ka ban pule ha ka te school kumbalam ta nglas mus ai shibun iki nomor ki hab ban pule habar hane tai nomor ba ka brand kam dai biang te ni na kalian ka yeng la perkhat ha tang ba ni kwa tang in tai we la ki ai insurance ba ngin thong kam ya ki trajika ni na kalian ki ni kloi ban plino ya ka school hai ni por ba phila dep ai ka insurance singi hanai lada phi ai tang insurance bat kum tang insurance ba phimle ya kam pat te ngi ngin sai pet biang ha ki we ki por pat te tang kini na pha kam se cha ki bahlor jong EDI jong ka education department ba kin sngo bha ban le kham kloi kat bala khnang ba ki khna kinam du ai ya ka jing pule